Yaroi try. Ngadap da kajing kemen ke bakrau hagen ke step ban yo ban wan hang ni kumba laya penbet bat la yakut kalong kumba pendep ya ka program la ne ka jingkular ka bangala kular bandon bat phi ha ka Easter Sunday hang ni nrei ka ya tengku bat ka wei ka jing seng chati se jantia ka bangala jutre man shwa bon teligit snam te ngala karpat ye ba banker balong nong wer nong khot ye nga ban penditu ya ka balang hang ni ban nom sngewe e bangan bujli haga jaka junga ban one day we rang ba na maulai bat ngatip bai lawan ban pendep ya kataga program nrei ka donu junga ka sahi haga mansim junga bangade ban wan ban poi haga ne ka balang kadon ke jing kham sngo tenat ke ba kham kerpang junga kalong kino gi balang ki badang sedang temai ki bangampat poi sisin ru na kwa ban poi ha kita gi balang tigidon gi balang ki balada khot bat kidon gi balang ki bangapan paula de mangakwa ban lek ban jungo ye ki balang ki badang temai ki bangampat jupoi menumno kata kadai kajing kwa ka bakerpang jonga tingas ngau kemen sibone ban poi hang ni ka balang ka ba nangkong ngiyo ban wan hang ni baro langut kini ki parok jonga ki parabenget ibayai ne dekar snong thang buli ilong sekretari ka balang yang boleh amlarem aga bai pet isyarai ya ki spoteli ki balang ban long sekretari ya ka balang bat i ba ribha nong rom the way ni ki kon samla jong ka balang ba shayar wai yatem po ka balang bat long way ni ki kon samla ba ngaji weri bunsin ban yele jinglet bat nga hangno ki jika ka ba mai like te hagane gasngi ngam la klem dai koble kerpang yai pastor in church hangne klem kemilan ti bang rung ha yeng jong i padu melim umlong yo i kong senrop karngi bat yai pastor arki kanu ka donu dunga ka slay de ka jinkman mar ke lalong kum ki para la jong ki bangi la yo man ya trelang pentelun lang ka kam ke jong blai hagit nem ke bala le no baro kam tam ikong rit senrop karngi iba ila yo banju iba la yo ban ye trelang bat ngaru ki katto kan ne gis nem menswa hakapor ke badang sudep ban pentibit yala de hapo Nichols Roy Bible College te ngasno kuman sibona ba wat hadin kata ka baila tre lang bat nga hakaway negi circle sethan marukaneng bat ngalayor ban tre ka circle ka ba kadai ka snong jong i setai circle thang sning ngaliyo ban tre lang bat i te hagan ka balang hang ne kidon ki bangala itu kidon ki bam pat itu ru bat nganget mapiru kumjo kalong kum tahi don na pedeng jong pi ki bampat itu nga kam tam gini padang kena samla la si pempat tip ngade yu ngade nangno angan itu pi kendiat bapintip ngade ka snong tra junga nawar jantia ha ka snong amutong lani mutong laban khot mar shawar jantia ki ong am ya ka dan ki bong mutong dan ki bong amutong tindang la poi hang ni kidon ki long kemi ki mangala itu bha kumi kong simyong kemi jong kong tengen but iwe ni ki kena samla bidon ne la kuble nga ide na nong kwai nga sngok men sibone ban yo ban ye kendo badi nga ken mau i yo kpa jong i bolong rang ba balang
ala jutre ka balang jongki bun teligi snem ila longkum I kon ksiu jonga ngala bandong dengan sngau kemen sibone hagane ka por habang yo ban ye sikri lang yo try hagane ka klimat menta ka balang jong pi ka badang rit habang rong hang ne ngai I ki jing tem jing put ade briu ba I ba ban ruai ban tem te habang yo I ki jing tem habang yo I ba phier wai bat ya tem ru artat man sim jonga ka slay da ka jing kemen traun ger kui pi ki kon samla ki ba sim menta ban ya lam jirwai ban tem ka penpuk ka pen kme penpuk pen peng ya ka balang pilong kom ki sentiu ha phalau yeng abarung ha ki yeng ki padan ki sentiu baro arliang ki kenro jung ki yeng ban rong sayeng bat ha ka balang kom jo ki kon samla ki long kom ki sentiu